khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki lai ngut ki rangïakura ki la wan phai sha la ïing hadien ba ki la ïoh khur ïa ka jingjop na ka rynsan ïakura jong ka professional boxing ba la pynlong da ka Vadodara Combat Academy, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Indian Boxing Council ha ka sngi U Blei ha Gujarat. Kine ki kynthup ïa u Shanborlang Marbaniang, uba la lah ban pynlem ïa u Anakapalli Madan Pratap, uba na Andhra Pradesh, lyngba ka knockout ha ka wat kaba lai jong ka kyrdan ïakura super flyweight 52 kilo. Kumjuh u Yarap Borsing Kharbani, uba la lah ban pynlem noh ïa u rangïakura uba na Telangana, u Devavat Anil Kumar, ha ka kyrdan ïakura jong ka bantamweight 53.5 kilo. Lem bad u Elbin Rani, uba la shah rem ha u Salim Khan, uba na Haryana, ha ka kyrdan ïakura jong ka featherweight 57 kilo. Ïa kine ki rangïakura la pdiang burom ha Umsning Ri Bhoi District da ka Meghalaya Professional Boxing Council ha ryngkat ka seng KSU Sengkmie, bad kumjuh ruh na ka Upper Shillong bad Umsning Circle, ki bahaïing hasem bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot ban ai khublei ïa kitei ki rangïakura na ki dkhot ka seng KSU, kumjuh ruh na u General Secretary ka MPBC, lem bad ka Kong Siplinda Marbaniang, kaba long ka kmie jong u Shanborlang Marbaniang. Trai la ba la lah ban ai bor nga ba ngan lah ban lehkai bha ïa ka game. Ai khublei ruh ïa ka club kaba nga lehkai bad ïa ka club nga kaba nga lehkai ka Upper Shillong Boxing Association bad ka Hynñiewtrep ruh kaba la shah ïarap ïa nga na ka por sha ka por. Ai nguh ïa ki, ai khublei ïa ki coach baroh ïa bahaïing bahasem jong nga. Bad ïa baroh kiba shah kyrshan, ba shah ai mynsiem la nga, nga lehkai hangne. Lynti te ka dei ka jingjop ba ngan lah ba ngan lehkai kham bha shuh shuh ban ïa kaba nga la dep mynta ruh. Mat nga kwah ba ngan jop shibun ki game. Kawei ka dei ka jingïoh mynsiem lang na i mo ba katba dei lehkai ngi shah ai mynsiem, markylliang ngi shah ai mynsiem lang. Bad ngi hap dei ruh ba ngin trei shitom ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Na ka liang jong nga khamtam i Albin Rani ba la rem to ïa kata i la lehkai bha i, la lehkai bha i bapli te ym lah i ban ïoh ka jingjop pat. Te khamtam ai khublei u Yarapborlang Borsing ba lehkai bha ha kane ka game mynta. Jep ynda la nga lehkai to long entertainment dei. Long nga lehkai teng ka mynsiem kam long ngam don sir. Te nga la tip ka sap trai ba Blei kam don sir sim ruh kan nga la lehkai te nga poi. Kin nga kynduh ïa uno opponent ruh ba bit ne bym bit ne no no ruh long beit. Biang bit ne kam sim. Kawang beit no no ruh ne. Dak ba ka jingkmen kaba khraw kaba nga sngewnguh ïa U Blei ïa kane ka sngi kaba nga la ap la dum step bad mut dum mynta ka janmiet bad kane ka lympung kaba ngi ïa don lang kumne ngi ïoh ka bynta lang. Katno nga sngewkmen bad nga sngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw bad ïa phi kiba la ïa ap ki tong ïa phi ïa phi na bynta ban wanrah ine ki khynnah samla ïa ka jingjop kaba don burom. Te nga ngeit skhem ba ka sorkar Meghalaya jong ngi ruh kan sa peit kan sa khmih ïa ka jingdonkam jong ngi ki khun bynriew ba shibun ki jingdonkam kaba ngi lut ngi sep ba ki leit ki bun. Kane kata ka kaba shah khot ba ngin pynduh mynsiem ngi ai beit ka jingkyrmen ngi kyrshan ka ti ka mon ti ka diang. Katba ngi lah i bor i bor lada ngi ngim lah hynrei U Blei u duh ki sngi ba ngin leit shim bynta. U Blei u lap ngin ki ngam sngewthuh ngi shu ïoh bad ngi shu don kine ki hynmen ki khun jong nga nga don shu ngut ki khun. Hynrei une u long bakla. Hynrei kine ki hynmen ruh ki don bynta lang. Ba lah 500 wai 500 ba lah 1000 wai 1000 ba lah 100 wai 100 ba lah sngi. Ka por mynta ba dang duk ba dang jynjar ngam lah ban kyrshan stur ïa phi. Hynrei mynta pat ka jingstad jong U Blei ba phi lah ïa une u khun samla jong nga ba dang shong ha syndah jong nga ba lah ban kyrshan ïa lade hi ban kwah ban tur shaphrang ban ïoh ïa u soh jingjop bad kam u shaphrang hi ka jingkam ban ïoh ban im thaw ban myntoi ïa lade bad ka jingkam. Lah ban batai. Teng teng nga sngew ban ïam, teng teng nga sngew ban rkhie ngan kmen. Namar balei ba kumno teng teng nga ong kumno ïoh bor, kumno ïoh buit kato kato. Nga da peit, nga da peit ha ïing ong ngi jop ma. Hynrei kumba ong kito ki nongkmen ïa u. Sum ken khynnah u sar. Ki kmen ïa u. Sum ken khynnah u sar. Hynrei wat lehkai. Sum ken khynnah. Kmen dei kata hi tara. Ka bor ka buit ka dei jong U Blei. Hynrei sngew lah ka bor ma. Dei sngewbha. Kaba bun la sngew. Mynta lem ba ki pynlait beit ka jingtip. Ba la sngew. Ka kyrteng Johnson Balang nga ong Blei. Ïada ïa u dong ka pynlait. Kata tang Blei. Tip ka dong ka. Ki kumno ki leh, hano kato ki leh ban kyrshan ïa u khun ïa phi? Hano kato nga leh ban kyrshan, tang da kita bynta kan. Shu duwai tang ïa U Blei. Ha ki por kiba sngew ba la jan ki sngi nga ong, ba ngam lah ban kyrshan. Hynrei la jan ki sngi ba dei don mano re mano ba isynei ki khun, ïoh la noh nangne nangta, ban ai lei. Wat pisa ïoh ba la hok ban khang la, ai la lei, lei. Na ïoh ka hynmen la nang ai, ïoh ka hynmen la nang ai. Nda la mih ba dei. Ka ki bai mar ba nata ba ki khang ïoh. Ka la mih ba ki si. Ka la. Ba dei mla ju mih. Kam jingkyrshan ïa la u para. Ïa nga ka liang nga kaba lah teng teng. Nga long ka nong di jaka mo. Kylleng kylleng ka kaba ka wat. Nga leit ka don ka por ka sngi ba leit ka por. Ba shim ba ka ba ri. Nangta. Teng teng ka ïing ba se ka kyrshan ba. Nang ba leit. Kumjuh ruh na ka liang ka Upper Shillong Boxing Association, ki ïa burom ki lai ngut ki rangsa ngi, ki la wanrah ïa ka jingjop. Hooid ba Elvin, samla Elvin, ka dang duh jingkyrmen, hynrei nga ngeit trei shaphang. Nga kane ka ai khublei kyrpang ruh ïa samla Sanbor lang, bad ïa Rapor Singh, ki la jop ïa ka jingïalehkai na ka Gujarat ka Pro Boxing. Te ha kane ka por ïa burom ïa ki. Mynta ïa ka ktien phi da dang seng. Lai sien ngan ong mait shaphrang shnong ka ri. Bad im slem ri Khasi. Mait shaphrang! Mait shaphrang! Mait shaphrang! Im slem ri Khasi! Im slem ri Khasi! Im slem ri. Hang, la pynlah ïa ngi ba ai khublei jingkyrmen ïa ka ïa ka ïa lum lang ha kane ka jaka. Ïa burom ïa kine ki lai ngut ki rangïapura. jong ka thaiñ Upper Shillong, kumjuh hi jong ka bri, ngi hynrei jong ngi baroh. Samla Shymphna ba pynïaid ïa la jingïalang, samla Ïaidon Rumnong, ba kumjuh ki nongkitkam jong ka Meghalaya Professional Boxing Council, kumjuh ba la wan synran lang hangne samla Shngaiñ Sohkhlet, ba dei President jong ka KSU Upper Shillong Circle, kumjuh i Bah Panswer, ba dei nongïalam barim jong ngi, ba kumjuh ki nongkitkam, ki khot jong ka KSU Umsning Circle, ba hap ruh hapoh jong ka KSU North Khasi Hills District, ba khamtam eh sha ki kmie ki kpa jong ngi sem, ba ju ïai mynsiem, ba ju ïa tip bok tip miang ki khun samla jong ngi, ba kin ïai trei shitom ha kane ka jingïalehkai ka jong ki. Te na liang jong ngi ka seng, ngi dap da ka jingsarong ka jingkmen ba wat la ïa leit lai ngut, wat la i samla Elvin im lah ban poi sha ka thong jong ka jingjop, hynrei wat ju duh mynsiem, wat ju duh jingkyrmen. Kynmaw hi ba bun sien khlem ka jingjop ngim lah ban ïoh ban kit pat ïa u soh. Khlem ka jingrem ngim lah ban ïoh ban kit u soh ka jingjop. Ïa kit u bok rwiang sha baroh lai ngut, khamtam u Sanbor ba khadduh ngi nang wan ban ïa pynkup burom ai ma phi ban long nuksa ïa kiwei pat para samla jong ka dong ka thaiñ, khamtam eh jong ka ri bad jong ka briew. Te kaba nyngkong hi ka long noh, ngi don hano hano ka liang, hano hano mynta, kynmaw ban buh ïa U Blei ha khmat. Buh ïa U Blei un ju ïehnoh mynta mynta. Bad khamtam eh trei shitom, ïa minot hap kiar ki jing, kino kino ki jingsniew. Bad to long hi ki nuksa bakla sha kiwei pat para samla, para khynnah jong ka ri, ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Kane ka por ngam sngew da lah ban ai khublei kumjuh ki lad ki khubor ba don lang hangne bad ki shaphrang kane ka por. Ka history ka Bri Hynñiewtrep bad kumjuh ruh ka long ka nuksa kiwei pat ki lyngba ki lad ki khubor ba lada phi don trei shitom hi u soh jingjop phi ïoh. Tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun, shi hajar nguh. Khublei shibun ïa ki media, tang ki KSU ba dang kat synran ïa ngi lang. Te nga ai khublei ïa ki kmie ki kpa jong phi lang, ïa ki support, ïa ki don ai mynsiem ïa u, ba don ryngkat naduh ka sngi ba sdang lehkai ïa ki ba kmie ba kyrshan ïa u. Bad nga ai sngewnguh ïa ki ruh ba kmie jong ngi rap bor kumjuh ba kyrshan lang ïa u. Ngan ong ka jingeh ïa ki kmie ki kpa don ryngkat ïa kine. Ki kmie ki kpa ba kyrshan ïa kine. Namar ka jingïalehkai professional boxing ka dei kaba eh haduh katta. Jingïalehkai ruh ka long professional ka dei, kam lah dei kaba jingsngew ïa ki kmie ki kpa. Te na ka liang jong ngi te, na ka liang jong nga kum u nongïalam secretary te nga ai mynsiem ïa ki ba nang trei shitom. Ki nang kiew shakhmat, nang kiew shakhmat, ki nang bun fight ki nang don. Bad kumjuh ki member, ki coach jong nga, ki kum ruh nong sih bym lah ban don hangne, u Shan ruh ba ai, ba long ki nongïalam hapoh ka fight camp ki ba ai coaching kine. Bad ngi khublei shibun.